hangani ke por menta sa isien pat ngai kublai fi iwei puwei barok haga gerteng ke batiang tam ke bodon bor tam ke jong tra unom penem jingi Jesus Christ ngadap le ke jisungo ublai ba sa isien hangani ke singi na ai ke jing pla ya ke bau jisu le padai ta kwa abanong fi ke singi utra hado menta ule bar u yegle ki kamba ki kamba ki jong tra shi sha ki long bet ki ba crowd but ki ba pla today ta ke singi ne snap ke jingkran ya ke jing to jo ikong mela isen ai lingdo ya ke bau try ulale ha ke jim ke jong i but sha bang in snap ri ke jing pla na kwa ban ya to ipi bang ila ai ya ka form jong ke khasi bible school but ka tarik ke bakhat do kan dei how artarik u october arjar arpusan today ta wan shimno wood namar dan tang kediat ki sit badeng ta ni khot song bhai api bapin wan bapin yok pule ka ktien ban soto ik ktien ban san na ktien ke jong blai bat ya ka bapi la ru ban long kita ki nong kit ktien sim ki jong blai ngida angnot sisha mo bu trai la bu ya ke bible school ban trin ban hikai ya ban pelong senran ki babon ki mensim ki bakora pi de kita ki mensim ki bakora pi de wait na kita ya ka blai la jit ta ka shim na one shak office shim ya ke form join ya bible school but ngai tang ni in rubenayam fin I ba ko jim ke jong fi kan ka labak ke jing su tu ifi ke tin ke jong blai but ba fin san chi sha ha ke tin ke jong blai la fi kwa sha ban tip ke tin ban san ke tin join ha ka podnet kasi bible school tadeng ta ngai khot sung ba fi one no kat ba ka por ke dang don ka last date ke de artarik october arajar arpusan blai kur ku ifi ba ni ka por tung ni snap ya ke jing plan ni kom mela isnai Nangkong ngapen pau je songo utrai jisu bula bela inga dengan poi hakani ke caka jong ke potendet dengan pla gi kamba gi bo try lele yang hakani ke miracle weekend bat ke kerteng jonga ke long mela isnei lendo masyong asa hajwai di ngadon ke simpang hakatu ko por ke bejur hakani ki por baladem ajur ha kata kejimpang ngala lek ki doktor hang ni shalong bun jaka ki ong be yanga bangan test kilit test ka endoscopy makong le endoscopy te kumta ngaperkhat ni ngashipting ban le kata endoscopy ngalip phai kumta hi nangalet nagawai hostel ko kumta hi ki doktor kim ai do wa yanga kim ai jin sumar yanga bangam re ban le kata endoscopy te kumta ngadon hani shilong alwad ikskri jong try ngawad po youtube ikskri jong try hangnu mo syuk an phat le duai te kumta gadon ga jaka chite chabajan ngalik hang te ha iba shan swear man phat duai mat atat ru ngaso komen ba hakapor ba iduai nga bat ru yong phla kong ki pop tengah yo rupan phlai ki pop jonga kin ha kata ka jaka duai jong I bat kum chu ru hatu ko por te ki khon ki la ong kum nu ki mei kata ka jinge jong phi kum nu ki mei phi ut namar phim tre pat bande chi ki doktor mo ban le te endoscopy nai ut cho jan jong I ki khon ki la sngo si yanga te kum ta ngasya be kata ka jingpang ngasu duai be ublei ngasu ngait be mo ki jingkula ro blei mar pa ong mo long nong pengkhia ong try jisu kumba mela jule nga kamba man kapor to pengkhia se nga da ke jinge te kumta nga yai duai hendai ha goi kapor kat banganang pet nga man kapor nga se pet be ya ka kupor jo pastol bantei man la ka stem tenga yo I ken ba ki bana ba kan don ke jinge seng miracle weekend te kumta nga ong ni ngan lech ke ni jinge seng danga lech ke ni jinge seng te ngit bo play un sepung khia nga ngan yo khia ta ke miracle shisha kan wan hanga ti kumta ngalak khmit lenti bakan point no kata ka por bangan lech kata ka jingseng ti ndakala poi ka por ngalej hoi baro ka tu ngapet ko healing possible ngapet tang ha ka life hoi ipet ka life ru yo hi kata ka jing pelaj hindai kata ka jing pengkhia pat im ju yo ken tinga ong mo namar ba try la kular ban pha ka tien ban pengkhia ong try kan melakular ban pha me pha ka tien ban pengkhia te kum tangan mi na la yeng na du juai hadu shite shi shalong pangan yo sngo mar khmat
ye ketin bat ngangit ba men pengkhia nga ti kumta kat bang ngadang wan ha ka jing seng ban ruai ban yoro ngasngau ka jing lai luit ka wan ha ka met chonga ban atat ru mo ka dei ka jing seng joi pastor ba ka long ba ki ai lat wi ba ngin ruai ngin yoro ngin duai kat ba mon ngilong lai luit ti nga duai nga yoro lai luit be kin hang tu nga shat nga kemen nga yoro bi trai ti onda la jan miet nga chong je seng asin onda la jan miet nga chong je seng te pastor I kren ya ka tien chong blai hak ta ka por I ong ba don na preng chong kat ba idang kren I thu ba yo I pau ba don na preng chong pi pin yo khia new minute don pat da preng chong pi pin yo khia new sngi te kum ta nga ong ni ka ta te ka de yang a thrai new minute tu try kan ran min de kamba em yanga men ple ran em yanga ham tanga yai duai te nang tanga shim ko nga shim ta ko nga di dang ala di nga sngo beng bakata ka jingpang ka dang ne hi hanga ka dang long hi ka dang pang nga dang pang hi dang shitom hi ban ngoi te kum ta nga kemen hi nga dap da ka jing kemen na mar ba nga wan chu tu jing nga sngo ba nga la long lai lu nga kemen nga dap be da ka jing kemen te kum ta nga le phai no shi juai da le phai da nga dap man stem nga kermen ke sngi nang kong ba ar ba lai ba saw ni nga nyeu ye ki sngi te nga ong man ta ka sngi nang kong yo le si men le kamba an jisu kon rat men le kamba men pen khia nga te kum ta ngam pat yo khia nga khi biang nang ta da la khi biang na jin thia sngi ba ar kum ta hi nga kbi la ti ka ta ki kamba kum ta hi ki ya ki sngi ki sngi ha ka sngi ka bahan riu nga khi be de jing kermen be nga khi na tang asai khmat nga di sha nga kumbanga jule kapelong jing duai tang bam dang ala de bam nga shim gen nga bam nga ngoi in bo ta roti pat ka sha nga sngo ni kam dan chu ta ka jing pang ka met chonga nga la yo ban ngoi suk ngam hap chu ban pang ban yam gen hin re nga ban yam be ka dang bam mi e ti kum tang ong yo le si mo bakatang bangala ngai palat kini kita ngala kermen palat di kita gesngi bo ushikri jong drive lai ipau ni yo le si mo kalong ka e ba ngala banga long bala jur kata ka jinget nga kali le di ni ngam kataru shu nga shim de ka ja nga tong nga khat bian de ka ja ken nga ngoj nga bam be de ka be e kum tu mas ngoj kalong lai lu kalong be like be warte mdan chu ko ta ka jingpang nga santang ong ni ai ngu imi try nga duai biang hata nga shong nga duai ngong ai ngu imi try blai shibun chi su mem chu ple ra nga kumba molecular ham mo me hami nga shania mem chu ple ra nga lanu ru namar ha to ko por bangala nga wan chini nga wan cha ta ka jing seng nga ong a try to pengkhia nga bangan phla yami namar lada mi pengkhia nga ngan ai ke tesmini ngan phlai mi ti kum ta nga ban pengkok ngu tra jisu na mar ngala di promise yu ngala di pengkok ngu yu na mar nga shimru ha nang ta kadang don hi jing pangam ong ba ka la long khoj mo kadang don hi ta ka jing su chini chitai ti kum ta ke nga hawe ke sngi nga puli ke bible nga plan nga pli ke bible nga lap ke bible ba ka bible ka ong haba miss mai wat pentut ya ka ban phla kin te kum tang ong ni mo ni thrai ba ni ke jing pang ka don hanga kadang ne him lumala thrai yo le si bangam pat phla nga kalit no ke moi ke ta ki kamba bo trai le pengkhia nga kum ta nga nadu ka ta ke sngi bangalap ba ka bible ka ong kum ta ngam chu suk chu kum sin ho ngala phla ke tas mani ngala ai chini chatai ngala phla ru ha ki jing seng ying mo nga ai ka tas mani hin deu blai chim song pha yanga ka tak up blai pung kendo be yanga ong khile phla ka e ba phla kula tang pet nga kubol step san be je join pastor bante u man si mu try ukren be yanga upani kendo balai pham le phla khile phla ka e bangala le pha ngam chu suk chu kum sin ngam chu nang chu ban thia pen kendit be nga dang step te nga ong ki khu ni nga tip se ba ni ki jing pang kadang don be yanga kadang ne sa namar bangam pat de phla ye ke e ba ngala ular yu try jisu
namar mo ni kulari ki bru kolong ka jem henre ban kulari bleite pleng kolong ka be kani kin kata ka por ba ngai kendu ka hok bat ka pom blei u don ke ka plan yanga ki kamba ki bangam la shu ban yu pu tribe le yanga hoj wat ki bru ru perlok ru wat ki bah ru ki sakhi kita ki kamba bu blei lo kor khu pala de ki ching im yonga ngalong kumne kum bangalong de na mar bu try jisu de ru na mar bangadon ye ka tin chong blei na du rang rin ngam chu tip mo ye kita ki youtube ye kita ki mo bai kum hagi juk menta henre tang ka wei e bangatip ya ka tin chong blei chilen nong e na mar bai mei chonga ilong baru blei e henre ila khat no ha por banga don kha saus dem kerta te nga shai pet I mei bo na mar bes kem ga chinge besikri blei bi e ya tin chong blei te nga plat e ki ka bible ha ki por banga shem jinja shem pap untuk por ba menchwa dang rit ki khun te kum tang a shem gain ba ka tin jong blei ka ong ngan ina pun swet e pi kum ta ha ka jing im jong a kam so thu so thau mo don besneng yang a tin jong blei na mar mde kum ta ki juk stan bangila I ha pok youtube pok ki mobile ha tu ko por ta kam don ei henre nga shungej be nga shu pen ko ngu be tin jong blei nga shu kon mau be I mei nga ong I mei I ngej hadu ka tu mo I mei ngej tin jong blei le kamba ukor khu I mei nga ru ngan ngej ni ka tin jong mei na mar ni ka tin jong mei kalong ka tin ka jong mei ka tin blei I tip ya ka ba ka de ka tin jong blei ho ki khot ka kot ba henre ka kot ba ka de ka tin jong blei te ngan pen ko ngu no I tin blei nga shim be mala ka mit ki khon ki thia wat nga duai be nga bu I ka tin jong blei ha jan nga pule tai I lindong tang I wei banga tip ngan ino pun swet ya pi ngan wen I pat ya pi te kum tang nga duai nga yam nga kat pat I blei rei ha tu ko por blei jupap ya nga kin slim ba kin blei jupap ya nga sukui ke jing im kadang ya kisngi apreng kita ke jing sha ben sha le ben jonga sha kantai jonga u blei pat upli ken kilat yang habang ngej ya ka tin ke jong te kum ta he nga kan tu I phi ke mo ba ka tin hi jong blei ngi den ban ken por ke nya ka ban ngej ya ke ke bo blei lo kular kum ba ke ni ke jing pang ru nga ngej ho ki khon ki ong mo yang ha yeng ha sem ha ki khon ki ong ki bai pat ke jing ngej bai ka dawai hi ho ngam prem ya ki doktor ki nos ho ngi don kam ha ke jing im jong I pat nga ru nga che don kam hi ki doktor henrei haba nginang pat ban ngej ban kam kan ti tin jong blei ban ngej na du ko do nu ken ba uji su pekhia ingi ka don be kita kamba blei ule kamba ben bat ska wei ru na mar ba ngayu I hi man hakin ni hi kisnam pat slem hi ngam kan mau chu slem ayu ren tang pat slem u khon chonga u khen ken le bol te u khen ke kajan te hang ta u khen u khon chrang chonga ba ar ngong ni ngas ngum bo to paya yeng la khen ngam nang shu ko ta jing dum ko wan tap yanga ngong tra jisu ka e ke ne ba mi le yanga ka e ke ne ken ki jing tan ju chonga habang dang shi te yo ngal de ban rwai ban yero ban plai ban rwai ban yero na mar ba ka don ka grace worship yung pastor piding do mo pastor piding do ko wan hang te po jwai nang le chi tu jing yeseng ngayo ngas ngau ba mi la don hanga ngala plai ki pop chonga ngala shi wan shi khmat ban duai mo henre ke ei pat ke ni kin tra jisu habanga shikri me habanga shania ha me habanga ngej me ru mele mi tenju yang kat kat ni kum ta hi ngala wan kata ke jing so si henre ha pedeng kata ke jing so si ru ngong nga shu duai be ngong tra jisu ke ei ke ni nga tip ke ni ke dei ke plan ke chong mi nga tip me don ei ba plan yang ke ke ba me plan yang tra jisu ngan keren hanga keren ke ei bangan le ngan de te kum ta ke bo nga chu duai be te ha ko ke sngi kum ta be ki khon thrai kin ong be yang kum ko to kan thei mo ko ba duai ha ba ki ong ka la bu ai wan te ki khon ki pe yang ki I banga be hen dai kum ko be ki nga chu yam nga chu perta be ke kerteng jisu ong ko jisu do bangam nang ban bam ban di ngala kum non ong ngala
adu ba ko umbi adu ngam den shu ngeperta ya kerteng jisu ngayam ngakaang be ngau jisu ke kita ba mele te kumta mo ki doktor ki ong utak phun ru banai haban res namar anda dep sumar ka kejat ru banai haban res ong ko try jisu ru banai khun jongan res de ai kin ngin im namar mo ukun jonga ukun cendrang namar kikam kijam u bet mo ngashani ai u namar ulong cendrang mo ngila shani a u kin kikam kijam mo don kambo le be ma u ten ru banai ras phna badang dai ban phet ban mare chini chitai hatu ko ru banai la se ko try jisu ban yai sha kumta kin mo ngaperkhat bangan le chinu kin haba ki doktor ki on ru banai tu kumta ngap gi bahayeng ki ong bahayeng ki perlok ki ong wan le chepana chakasi le no che doktor mlong chepana mlong chakasi kumta be mlong che doktor mlong chakasi mlong che doktor mlong ngong ni ngam tip shu yunu ngan jit ngan le che doktor na ngan le cha khasi ne ban pha khem ban pha sumar ta ka jan te kumta nga ong yu umo ka dei kasngi sajan ka tabu phen pat kasngi son kasiu belai pade tanga ong u ken pekot ta dei ban dei cho hospital man ta kasngi hendai kat bo phone ru bom don doktor mo ban sumare ta ka jan namar ba ngin hab le la sha hi mondi te kumta nga ong pek phone ka por ka dang don yang ngim ta kasngi ban rai te to shong ban duai namar me la he ni te shong ke mo ban duai u belai ong duai ke pan bor ke no masim bo man sim jong belai ya lam yingi shenong in le in suma cha pareng ning in suma cha panar ne te kumta nga phai u kin te kumta kat bangadang shong kai ba ke prolok sa chipang am uwan ken uwan tan uwan ong me ngan le nga ong shei min le wan kum to de kiding do wong shei min le ong an le cha te cha sa sniang ken sa sniang o min le suma cha panar ong ho o ngan le cha panar te kumta ke nyula ngong to kon ngap thu hi me mo le chabaya lam man sin dry nama ngala ong me to kon duai chabaya lam man sin dry ngin le chata te kumta le kat ba ka dei ka si son de kata ka sni te ngap plate ika phone ke nge shim ika phone ka kala sedang ka jing seng grace and worship te nga ngap mga sha e kini jing chakri artli kini jing chakri potanet but grace and worship nga ngap be ki life namar ngayo ban chong ki ka life ngas ngong bangado ngaru ngadon lang hang to jing chakri jong ki ken te kumta ngas ngap ken gat bangarang ngap hang tang adua ngas ngap e tin jong blai ta to khon jang abla poi ta abla phone ken phone ngala pha ro ki message kin mo hang ta ha pastor ba penduai lem ya khon jong au don ha jing khen jong ka jan te kumta hi te khon jong a sa chi phang u phone ke ni ka ta ka khon ya ko san pun jong u ong pun ya thu i mei mo ba ka jat jong a kala long ban yu ngong ni ai ngu i me try jisu ku blai shibun jisu me jubab ek jing duai jong a ne do menin nga khlem sange non stop na mar ngala thang ngala wat umbia ngam don shu mar banga ya matat ngaduai tat chimi jisu kon rat me jubab leng ku blai shibun jisu Pleshibun te kumta hi anda lamit wan ken dalawan ngai i sha ka kajat jung ula la ban yu oi ban ya empat la ban yu ya ka ong bai ngala asngu ba ka kajat jung ha kala don biang te kumta hi utam nong sumar la wan ke mas sumar yeng mo utam nong sumar nga pat nga chong pe nga khang kamra be nga duai nga khot be ka kerteng jisu nga ko jisu me long mo pengkhia lekin mo khun jonga mitin chu adu kat ni try jisu tu pelaj u tu try jisu ke e me ong yang ngan de e me pha yang ngan pendep tu try jisu keren ma me yang te kum ta hi ki por ki sngiam duai ha ko ki sngi nga shim ko bible nga plat ka bible anang apply ka bible nga shim ba ka bible ka ong ngak siar ba rupa ngam don ban a hin ka kerteng u jisu tu yang pa tu ya kum ta nga hir nga hi shim ka nga mare wot kam rat thia chu nga ya matat nga du nga khot be ka kerteng chong jisu nga bo ha ki chat chong u nga ong ha ka kerteng cho ka siar ba rupa ngam don ban ai mi ko jisu ha ka kerteng chong mi banan ha ka kerteng jisu ban nasaret tu yang ba tu ya kumtahi ngala sngaw khun su ngen sa por tang shi phang at phang hi thia pang kumbalai te yo e ka ta ka jat chu ngala yo ko biang ka long kumbalong biang ai nu utrai
ong play spun chistu hadu babla letrei chi jing trei la poi ki ong office kumno mela yo ko kumno mela la ban yu biang itu kejan chino me pha sumar ho bepliu khon mo patip ong pha sumar cheta ndei baro kani ke de kamba jong play dei bu play uji bu jisu sha skor pen mo ke jing dua ki jing kerpat jong namar ngam la ban pla chipun ki kamba tribe le nga chipun bon ki basakhi ki kamba bo tribe le nga bu rombro dei tang tribe jisu be dei ban yo ki bru hanga kerteng jisu amen. Como blay ula le isnei shisha ye kong mila isnei ula isnei ru ke jing im ke jong phi tadeng ta phi pang shitom phi dan ke jinget utrai ben khia ba utrai le bi ki kamba bagane ru ka long ka jing khot sungo ba ya phi la phim dan jakale chunu chunu ban shakri blay ke jing khang joka potnet ka plane ka ban ta jong phi pila ban wan shakini gi jing shakri la phi dei shiki thai mo lai pila ban wan na ka singi utrai ha ka por khat we ba jim in step ang te ha mo lai nong kwar gidan ke jing seng hang to but la da pidon sing ni kitain nong thamai ni ki kham jan nong thamai pila ban wan ne press center jong ka potnet ha ga sngi utrai ha ga por san ba je janmit ni don ru ye ga je seng ha ga ne ga jaka tadeng tang i wer ki khot sumhai pi fin ye shimen talang ki jingra ki jingro ki jimani ya ga bangin shakri utrai bangai utrai ka khui fi in dwai ru na gam dai ba pang stom ki don ki brew ki ba don ki jinon kam ba pero per ki don ru ka ne ki jaka ban dwai na ga ban ta jong pi ni dan hang ne ban chakriya phi lamba ka ktien lamba ka jingdwai tadeng ta phila banwan bang ni dan ki jaseng ru ka por ju ka ktien ha ka sngi balang ha ka por san shiteng janmit phila banwan man yo sngo ru ka ktien ka jong blai ki dan ki chakri ki jong blai ki ba blai lopen sle ba mentang ni dan hikai shapang ka kitab jingpen pau bang nge phiwan pinang so tu shu ya ka kitab jingpen pau nomar khamyar ba ki breu kin hikai kitab jingpen pau nge tran ker khu ye phi habi ban ru aga sngi balang aga por san shiteng janmit kadang ni ge jeseng badaga por san baji sa jain ru kadang ge jeseng jong ki samla pila ban join ni ge jeseng try ru un khui phi ki samla te ngi se kindu pat la shai ga sngi ba shai ga tang kwa ban duai shwa na ga ban ta jong phi try ni ge por ngai ngu eme bang yo ban pen sngo go try ye gi ni ki kubor ablay na ga por shi ga por na ga sngi ba ni ge sngi utrai ngi li op sngo ye ga kubor ya ga ei ka ba memelale aga ji im jong I kong melai snai trying a dwai men ger kuru ini gi bo na ga ni ga por ba jim kya jamaica wan ga jim like jamaica wan ga jim pen im jamaica wan ga jim pen thmai ga jamaica wan me pen kala ko try na ka ba kinja do shaka ta ka ba kinja men sim ba ki brave ki nam shakri shu me ablay tang ha ka ta ga nyam gur kom ne ta ka ba kinja do na ki ne shakri shai me ko pa men sim ba ga jing shisha try o ko pa yo men sim pen kala ga no pen kala ga jim try shabang in long kita ki nong buat ki shisha ki jome kerkui ni kon jome baro ke jim kya ne ka por ka wan haga do ke jim kya ka wan ro haga men sim ke duai nge kerkui vi ne ka sngi po blai shaw nang le gi kamba ye ga jim ge jong pi bat shisha ke ying ge sem ru jong pi baro par ke duai nge kerku agar tengu jisu upana nazareth amen but amen try ne kerkui vi in second do biang la shai ke sngi blai nda ka buram ju amen amen